Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President Rangbah jong ka Khasi Student Union, u samla Lambok Starwell Marngar u la ong ba ka KSU ka ïeng ha kajuh ka nongrim kaba ïeng ban ong em te em ïa u uranium, bad u la ong ba lada ka sorkar ka thmu ban leh jubor, ka KSU ka long kaba la pynkhreh ban ïatyngkhuh bad ki bor sorkar. Shuh shuh u la ong ba ha kane ka jylla ïa ka khyndew ka shyiap la long trai da ki riew shimet ne ki eit ki hima, ym kum sha kiwei ki jylla ba ka khyndew ka dei ka jong ka sorkar. U la ong ruh ba um sngew phylla shuh ïa kane ka jingthmu ka sorkar India, namar ba bunsien ka ju pyrshang ban pynkubum ïa ki paidbah da kiba bun rukom. Hadien ba ngi la ïohi katu ka em ba thymmai ban mih na ka sorkar India, kaba kren ba ngi shakhmat ym donkam shuh ban sngap ka sur paidbah, khamtam ïadei bad ka jingtih uranium. Namar ba ka ri tyngen ha ka kyntien ong dei na ka daw jong ka national security. Te hynrei phi sngewthuh hi ka issue uranium ka dei ka issue kaba KSU ka la ïeng rangbah na ki por mynshuwa ryngkat ryngkat bad ki trai khyndew mynta. Khamtam ka jingkyrshan radbah ka por na ka liang jong uwei na ki riew rangbah ba dei nongthoh aiñ ba la khlad na sla thei Bah Hoping. Ka la don ruh ka jingpynlong ïa ka jingsngap paidbah na ka public hearing ha u 2007 ha u bnai June ka 2 tarik ka dang bakla. Ha kaba kiba bun ki paidbah ki rah da ki lama ïong ban pyni ki dak kum jingpyrshah ba ngin ym pdiang jingtih uranium ha kino kino ki bynta jong ka Bri Hynñiewtrep jong ka jylla hi baroh kawei. Namar ngi sngewthuh hi ba ka jingtih uranium ka pynriewspah ïa ka sorkar India, hynrei pynïap pat ïa ki trai trai muluk. Namar dei ka bih ba mih nangta ka dei tang ka jingpang, ka jingshitom, ka jingban kiba har rukom ïa ka jingpang ïa ki paralok parasnam ba dang sawkun, sawdong sawkun tu ka jaka bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Na ka liang jong ka seng ngi ym sngewphylla ïa kane rukom leh jong sorkar India, namar ba ka ju pyrshang ïa na ka por sha ka por. Bad mynta ngi i ka ju pyrshang ruh kumno ban pynkubum jubor ïa ka sur jong paidbah. Te hynrei kawei ka long ba ïa ka sorkar la pynlong da paidbah bad ka dei ruh na bynta jong paidbah, hynrei lada ka leh da kum kine rukom, kum kine rukom jinglong, kum ki daw kiba ka pyrshang ban set ïa ka sur paidbah, ngi i ba kam dei shuh ka ri synshar paidbah, hynrei ka la dei ka ri synshar thonbor. Te na ka liang jong ka seng ngi shu, ngin sa pyrkhat ïa ki lad ki lynti, ngin sa pynsngew. Hooid, ngi phi sngewthuh hi ka sorkar India teng teng wei ba ka la leh kam ju kheiñ snep hi ïa ka jingpynsngew jong ki trai paidbah, hynrei na ka liang jong ka seng hi da long spah ba long kumno ruh ïa ka issue uranium ngi la ong lypa em te em. Ngi la ju pynsngew na ka por sha ka por sorkar jylla, sorkar India ba ïa kane ka lynnong ka jingthmu ban tih uranium napoh ka Bri Hynñiewtrep dei ban khlieh lama noh. Ngim kwah ba ka dang ban ïai khlieh khlieh, hooid ngi sngewthuh ka jingïai pyrshang, ka jingïai pyndonkam ban pharia ruh wat ïa ki paralok parasnam, hynrei na ka liang jong KSU ngi ïeng rangbah beit da long spah kumno kumno ruh ba ngin ong ba em jong jingthmu jong sorkar India ban tih uranium hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh. Ka dei ruh ka kamram ym tang jong iwei iwei kynhun, hynrei sngew ka dei kamram jong sorkar jylla bad ka dei ruh kamram jong District Council. Namar kaba bun ki bynta hapoh jong ka jylla jong ngi hap ha kata ka khyrnit kaba hynriew. Te phi kynmaw tngong ka por ba ka sorkar India ka pyntreikam jubor ïa ka CAB, ka la long ka CAA mynta ruh, ka la pyndonkam da ka kyntien ba ong yn exempt noh ïa kita ki jaka ba hap hapoh ka Sixth Schedule. Te nga sngew ba kane ka OM ba thymmai ba rah sorkar India kam dei ban kynthup ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei. Namar ki jaka puta, ki khyndew ki shyiap, da ki ong lano ruh, ki dei jong ki riew shimet, ki dei jong ki eit ki hima, jong ki raid, jong ki shnong ki thaw, kim dei ka khyndew ka shyiap jong ka sorkar. Ka sorkar kam lah ban leh donbor ïa ka hok jong paidbah. Ka dei ban sngap, ka dei ban sngew ïa ka sur jong ngi ki trai trai muluk, ïa bad ïa khyndew ka shyiap. Bad khamtam ngi ju kren ba ngi don ïa ka District Council kaba ju peit ïa riti dustur, kaba ju peit ïa khyndew ka shyiap, nga sngew ba ka iktiar jong ka ruh nga sngew ba ka don la ka jong ka kamram ba dei ban kren, ba dei ban leh, ban pynsngew halor ka mat kaba ka sorkar India ka dang pynmih thymmai kine ki OM ba thymmai. Hi, ka dei ruh ka kamram ym tang jong iwei iwei kynhun, hynrei sngew ka dei kamram jong sorkar jylla bad ka dei ruh kamram jong District Council. Namar kaba bun ki bynta hapoh jong ka jylla jong ngi hap ha kata ka khyrnit kaba hynriew. Te phi kynmaw jngoh ha ka por ba ka sorkar India ka pyntreikam jubor ïa ka CAB, ka la long ka CAA mynta ruh, ka la pyndonkam da ka kyntien ba ong yn exempt noh ïa kita ki jaka ba hap hapoh ka Sixth Schedule. Te nga sngew ba kane ka OM ba thymmai ba rah sorkar India kam dei ban kynthup ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei. Namar ki jaka puta, ki khyndew ki shyiap, da ki ong lano ruh, ki dei jong ki riew shimet, ki dei jong ki it ki hima, jong ki raid, jong ki shnong ki thaw, kim dei ka khyndew ka shyiap jong ka sorkar. Ka sorkar kam lah ban leit donbor ïa ka hok jong paidbah. Ka dei ban sngap, ka dei ban sngew ïa ka sur jong ngi ki trai trai muluk, ïa bat ïa khyndew ka shyiap. Bad khamtam ngi ju kren ba ngi don ïa ka District Council kaba ju peit ïa riti dustur, kaba ju peit ïa khyndew ka shyiap. Nga sngew ba ka iktiar jong ka ruh nga sngew ba ka don la ka jong ka kamram, dei ban kren, dei ban leh ban pynsngew halor ïa ka mat kaba ka sorkar India ka dang pynmih thymmai kine ki OM ba thymmai. Lada ka sorkar kam sngap ïa kane dei, lada ka shim ka sienjam, kaei ka seng pat kan leh? Hi na ka liang jong ka seng hi, ngi sngewthuh kumba kren nyngkong teng teng ïa kiei ki mat kiba ngi ju dawa na sorkar, ka phi kren da ngi phai